Kloi kloi ha kane ka por ba ngin ïa duwai ha kane ka janmiet. Lada phi kwah shisha ban ong Trai, nga don ha kane ka jaka ngam pat thikna, nga donkam ban pynthikna. Ban ong Trai nga kwah ban pynshisha. Ar tylli ki jingduwai kaba ngan duwai kane. Ïa kiba pang kiba shitom ruh ngan duwai. Nga ngeit ba phi la wan khnang naduh na ïing na sem ban wan hangne phi donkam ïa ka jingkhiah. Kane ka dei ka por. Haleluia. Por ba trei palat ha ka snam Kalbari. Haleluia. Kloi, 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 kloi. Wan, wan. Baroh wan. Shalamani. Pyllait ki shuki. Pyllait kine ki shuki. Ai lad kine ki khun jong U Blei kiba thrang ïa U Trai. Haleluia. Mareh, mareh, mareh. Kloi, kloi. Wat nym pynslem. Kloi. Kloi, kloi. Kloi, mareh noh sha ki khmat. Ngan duwai ïa phi kane ka por. Ngan duwai ïa phi kane ka por. Hush. Wan kloi, wan, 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 wan. Haleluia. Pynkynriah kine ki shuki. Pynkynriah kum shadien ki shuki. Haleluia. Counselor wan sha ki khmat. Counselor shuwa wan sha ki khmat. Haleluia. Mynsiem Bakhuid, ngi pdiang sngewbha, wan ban trei hangne mynta. Ngi donkam ïa sa shisien jingkyrkhu jong me. O Mynsiem Bakhuid Jisu. Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ba ngin khot ïa ka dohnud kane ka por. Haleluia. Khot ïa ka dohnud kane ka por. U Blei un wan. Ban trei bad ïa ka dohnud. Haleluia. Ban trei bad ïa ka dohnud. Sa shisien jingkyrkhu jong me. Ïa ka met bad ïa ka mynsiem ka jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi. Ai nguh ïa U Blei ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei, kane ka lad, kane ka kabu kaba khraw ba ngan ïoh ban wan sha phi ki khun ka jong U Blei, ban khot bad ban wer sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka jingïaseng Healing Conference kaba ar, kaba ngin sa pynlong ha ka 7, 8, 9 tarik jong une u bnai November hapoh Nongstoiñ. Kane ka dei ka jingkhot bad ka jingwer sngewbha ka jong ngi ïa phi hangno hangno ba phi don. Wer da ka jingkmen da ka jingïeit, phin wan ruh da ka jingkmen bad da ka jingïeit, bad ngi da ngeit skhem U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka jingïaseng. Blei un sa leh ki kam ba kiba khraw, Blei un sa pynkhiah ïa ki jingpang ka jong phi, Blei un sa kyrkhu ïa ka jinglong mynsiem ka jong phi, Blei un kyrkhu ïa ka doh ka met ka jong phi. U Blei un pyllait na ka jingteh na ka jingkhum. U Blei un pynim ïa ka mynsiem ka jong phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Wan da ka jingngeit, da ka jingkyrmen, U Trai un leh ki kam ba. Wallam ïa ka um bad ïa ka umphniang ba ngin ïoh ban duwai kyrpang ha kane ka jingïaseng bad ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Lada don kiba ha ïing kiba sem kiba pang bad kiba shitom, kibym lah ban wan, lane kiba la shah teh shah khum ha kino kino ki jingteh jingkhum, ki jinglen kiba sniew, kibym lah ban wan, wan ma phi ki dkhot jong ka ïing ka sem, nangta rah ïa ka sopti, ka jaiñ ka nep ka jong ki, khnang ba ngin ïoh ban duwai bad ba U Blei un ïoh ban pyllait ïa ki na kata ka jingteh bad kata ka jingkhum. Ngi don kane ka jingïaseng naduh ka sngi Thohdieng ha ka por 5 shiteng ha madan New Nongstoiñ. Nangta ha ka sngi Saitjaiñ ngi don naduh ka por 10 shiteng hangne ha Meko Fete Hall. Nangta ha ka por 1 baje shiteng ngin don ha Meko Fete Hall ban ai ka jinghikai. Bad ha ka janmiet sngi Saitjaiñ ha ka por 5 shiteng ngi don ha madan New Nongstoiñ ka jingïaseng paidbah. Bad ha ka sngi Sunday ngi don tang ar tylli ki jingïaseng. Kawei ngi don ha ka por 10 shiteng, bad kawei ka jingïaseng ngi don ha ka por 2 shiteng. Kane ka dei ka jingpynbna bad ka jingkhot sngewbha jong ngi ïa phi iwei pa iwei ki paralok kiba ïeit kiba thrang ki jong U Trai. Kumba ngi ju ïoh ban ïakynduh bad phi na ka por sha ka por ha ka phone, lyngba ki SMS, ki WhatsApp ki jong phi, kiba phi phone ïa ngi. Hynrei ngi da kwah eh ba ngin da ïoh ïa ban ïakynduh markhmat, ba ngin ïa khublei kti bad phi wan markhmat sha kane ka jingïaseng Healing Conference. Bad ngi da ngeit skhem U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi met bad mynsiem. Wat nym klet. Wan ïa ka jingngeit bad ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Khublei shibun ïa ka jingshah shkor jong phi ïa kane ka jingpynbna bad ka jingkhot sngewbha ka jong ngi. Blei jong ka jingsuk un da ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh ha kane ka 7, 8, 9 tarik jong une u bnai November. Kaban khang sa tang shi taïew ba ngin sa ïa poi, ba ngin sa poi noh ha kane ka sngi. Khublei shibun ïa ka jingshah shkor jong phi. Blei un kyrkhu. Amen bad amen.